Iro itrai sa sisin pat ngai keblei pipar ro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu. Di ha kan ikesngi ngan yo pan ai ke tien ke jong ublei. Kene ke benta ke ba ke heading ke ong ujisu uding so wan ubashisha. Ke ba pila ban shem na ke gospel jong u Yohanes kalanong ke bakhasan ter ke dekat ke peningkong hadu ke dekat ke bakat nyo. Di ngini pet ayu ke Bible ke ong. Kaktin ke jong ublei ke ong kum ni. Manga ngalong uding so wan ubashisha pat ukpa jonga ulong unong sumar briso. Kamut ujisu ulong uding so wan ubashisha pat ublei ulong unong sumar jonga briso. Kabamut ke briso kadekani ke perthai bat kita kiso ki baton. Hapo jonga ni ke perthai kide manga bat mapi. Te ublei jongi udai unong sumar yangi. Te uni uding so wan pin pet bha pin yo iba ki bon bha ki nat ki ba sno ha uni uding so wan kemut ki nat ki bon ha do kata bat ki knyang ru ki sngo tenat bha bania sno ha uni uding so wan. Te kini ki knyang ki badon ha uni uding so wan om dei rebala don lupa hang to han re ki de ki ba wan ki ba thmu ban penjot man penyap tron ya utu uding so wan. Te hang ni ngis ngoto bau jisu jongi ulong ublei. Te henre haba ulawan badlong briu syakani ke perthai. Te ubomman wat ya ublei ru spare. Ken setia ulet ban pensyoy ban pengop ya jisu. Kabamot dei gitu ki knyang ki bawan ban ker tawiar ya u henre u soitan u klemla. Tekem johi ken yang nga badia piru wat ladangila long kita ki kun kristan ki bala sat ingi dakas nam ko jong jisu la pen em yang ngi da jisu hanre u bomman u ap thap bet lando ba un yo ban penjot yang nga badia pi kata kade ke jing plan ko jong u setan hanre ladangi sya ba u blei unlong unong sumar u jongi kamut bangi haban puli bahai ke tien ke jong ublei da ka bangi puli ba ile ke tien ke jong ublei ka penlong ba ublei u sumar yangi kamut don ke ke jing pensyoy ka bala ban penjot ban prai ngi leng ba kini ke jing pensyoy ki balong kini ki knyang tena mar kata ngi haban ai tilot yara de met ban mensim ha ublei nang ba kini ki bomman ki setan kin nam la ban ketak ti yangi namar la da ya jisu usetan u ap ban pensyoy teka kat no tam yang ngi le ki ban long tang ka khendau tiga tien ka jong ublei ka ong susu kumno katengat paro ka bom seiso ungor no kamut ba ladangim seiso kamut unsa ngor no yang ngi namar katangi haban seiso kajing seiso ka peningkong kajing seiso kade bangin seiso hakikam ki babaha ngidi bandon ya uni uso jong mensim kendai teli uso jong mensim ubalong na kapapila ban pet na galatia kalanong kabasan kadkot kapa arku ar uso jong mensim ngi haban don chua ya utu uso jong mensim onda ngi la dep bandon ya uso jong mensim kamot ngi haban mi pat sa kitiki so ki bakha na ngi da kabangi lap ya ka kerteng ko jong ujisu pat ngi hikai bat habangi hikai te kamot la penmi biang kita ki mensim ki bakordor na ka jingim ka jongi kamot ngidan kamban hikai haduk banda penlong senran ya ki kamot kata ka jing sei so ka boleh kuat yangi kampat biang yangi tang bangin don kendai teli usok jong mensim hanre kadon kamru yangi ba on ka biang ki mensim ki bakordor sya ublei leng ba ka jing lap ka jongi leng ba ka jing bodin ka jongi leng ba ka jing hikai ka jongi namar kata ladangim seiso ladangi tip hai ka tin ka jong ublei tang bangim hikai pat ikiwei kata kamut ba on sangor no yangi namar ketangi dei bandon yau to mensim jo jing chep ting bo ble ngor no yangi namar bala da uni ude umet ba ubolong jisu ki mi ki tenat shibon ba ne mangi la da ngim sai so mu ngor no
kamut don jing mut shu hisim balangor kamut im shu namar kini kita nat kisno baik nakamet ujisu ngi im baik lang ba ujisu teladang ngim don shu ha ujisu kamut ngila yam ngila doi ka beneng kadai bet stang ka dujok ding namar kata ngihapan perkat bahai kene maka tin ke jong ublai ko ong shu kumno ka ong katnat baro kabom seiso ungor no ba katnat baro ka ba seiso uklat ya ka te yakini pat ki ba seiso la ong ba uklat kamot kini ki brio pat ki ba seiso ba ki le ya kamon ke jong ublai ki ya lap bat lanang mi ki kristan lang ba jong kita te kamot uklat kan ke jing klat ka kren ka jing tunjuk kan ka ba ublai tunjuk ki brio ki ba hak namari ki brio ki ba hak tunjuk ki brio ki ba pensau si ya usneng la ne sempat la ne pensitom te kajing kelat kamot kalong kumto ba kelat ya ki jhor kidon ki ba kelat ya usentiu jayau la ne uso asau la ne uso meken la ne usentiu kulap don ki ba kelat wat u pathauru tang ba ki ba bun kim kelat re han re kidon ketuk ani ki nong rep ki ba kelat ya u pathauru khnang ban sei so shibun ha jika ban so tang wei la so no sautli te kamot ba kajing kelat kapen ya kataka haba la tunjuk yangi da kita ki jing tunjuk ki ba mong ke mensim ka jongi kamut haba la tunjuk yangi kamut ka don ka jing mong han re habang la ban sya habang yat ba ha ka mon ka jong ublai ne em kamut ka penlong bangi klan ba ka penlong bangi scam ba na mar hisim bala klan utu uding long long shu ula long kamu ula scam ba kamut ula scam kamut ula ba ula long scam la long ba te kamut ba kibriu habala sya tunjuk pada bagi job te kamut kilong kibriu ki baklan bat ki scam ba bat kim ju kam paidien kum kini kibriu ki bala job e jing tunjuk balai ki job e jing tunjuk namar ba ki le ka mon ka jong ublai ki sya ba ublai un sumar yangi da ka bangi le ka mon ka jong ublai namar kata ki jing tunjuk ki wan hari ki jing tunjuk bar ko ki pet no ki long bai tang kum upum pum hakmat jong kita ki ba i ublai kamut kini kibriu ki ba sya tunjuk ngani thu ye phi ki se so shu na lor ba kila say so lupa na lor bubli udang tunjuk ki bat na lor ba kila nang job ba la nang say so ken ti ka long shisha ka bas ngoten nat ti hen re penda pai pat na ka bible catholic ka ong kumno na ka bible catholic ka ya thu ba la ong ha ka ni ka tin klat pa shim da ka tin pen khoj ka mo ka tin pen khoj ka mot ba itu itnat ubodan le se kumto dei ke nadu nang ne ba ulai yap te hari idon ibenta khendiat ba kini kinong rep kile kumno ki kedia no lan ne ki mat no daka wat kumto balai ban khilong thamai ban sei so kamot ki don kini ki brio ki ba kilas dang ban chakriyo trai kilas dang ban sei so ha ki ba bon benta han re ki don bat ki benta ki ba ki dang penseng si yo blai tang ba blai jongi ba ude blai ba ha tu kata kwa ba un ai ye ki brio tang ka balai 4% la ne ka ban real 4% han re u blai u kwa yangi ban ai be ya ka ba shispa na mar ula dep ban kular u ong ba ka ka ba u jisu ne em u le u kwa bat ai ngi ka ba kham krau te na mar bo kwa yangi ba un ai ka ba kham krau ha ba u yo i ba ngi duna hang ni u yo i ba ngi duna hang ta em u sneng yangi u sempat yangi namar balai bangin sei so kwa te yangi bala dangi la ha ba ko ka pop bon shu la ka yangi kum to em u blai jungi u ba palad udah sneng udah pen ya kataka jing ke jong udah ka ba u sneng yangi u sempat yangi kumba ki me ki pa ha ba ki ki khon ki sneng ki sempat ki don ki me ki pa ki ba isi ki khon kim ju sneng te ki job ki khon ki jong ki henry ublai jongi blong ken gum ta ublai jongi tu bha palat namar ba bha palat uyo i yangi bangim se so ha itu ibenta ule kumno usneng ken te don bon ken ki breu ki ba ha ka ka persai ba ublai u ajing sneng nang ba kin yo ya ka jing sngo thop a kin omlien sho ban le kum to ka don ka wei ka por ka ba ka wei ka breu ka ong yang ba i khon jonga ipang te henry ngatip pat ba i klempang ite ikon jongka te
hadin shi te yo ipang shi sha ite ikon kamot layo jing sneng te na kata ka jingkran kamot kala urlong shi sha ki ikran ni ka ek bamla ban long te kam jubha ka nyangi bangin thok bangin syukur namar bonsin ka ek bangi syukran kai henre ka wan urlong shi sha ka bas niu ha ka jing em ka jongki te kamot uble usneng no hai tu ibenta kenang ba kin nom lien chu kan ban thok namar benta klempang ong ba pang tela pang shisha kidon ki bri ba jai to ru ban trekam ngalayu i dan takoi ke bri tang shula pon kam la ja ing ka yeng la ak tha khli be la thia la tab be ka nap ka jin ja ing ka yeng na ya kran da lawan ka pra khat do ang bale bi thia ni ngas ku hitam kata ka pra khat do kala tre kala kre te ki kam ki jam shi be la khoi ke yeng ha da la ja jing tha khli te kam long kum to bat dala wan shisha pa ka jing pang tang ban sharum la shu jinjar ba te kita kepriu kadap dak jing jinjar ma pale ale be kum tamaman ke portang sul aja ike yang la ak ta khali be la thia be ha jing thia bal kata ka para khado ka sutre mare berwe te ki kam ki jam tang ba kata ka para khado kam juk pang tamba kata ka men par hoi kampang henre kan ngat sibon ma ki jinjar ma pale namar balasha ajing sneng namar ba banang palak ban thok banang palak ban syukur ki yo ki jing sneng ki ba kum ni ki ba kum tai te namar kata tu ngin long kita ki bas ngau tho ba mentai ngi don ha ka ba kumno phi don ha kata ka ba ublei utunju ya phi na mar phi le ka mon ka jong ublei ne phi don ha kata ka benta ka ba dang don i benta i ba phi klem sai so ba ublei usempat ya phi te ngine chat hi la di shimet phi long kumno menta phi don ha pedeng ka met ka ba ko ka ba khia phi don ha pedeng ka keram ne phi don ha pedeng ki jing pang ne ki jing shi tom ne phi don ha pedeng ki jing e ki bonja persyang ban yit ya la de la kita ki jing e ki wan namar bala tunjuk ya phi yaro utra henre da kita ki jing tunjuk ki jing pedistam ki wan namar ki daw ki ba phim sai so henre phi long pen ban ki bom sai so wat ha phi la long kristan te phi ban chat ken ya la de te ka jing ka jong ublai ka ong shushu kumno phi menta phi long ki ba khoj da ka ta ka tin ya ka ba ula kran ha phi te ujisu ula ya tho ba ngi long ki ba khoj da ka ni ka tin ka ba ula kran hangi ka mukane ka de ka ne ka tin ka jong ublai ka ba ngi long ki ba khoj ada ngi le ya ka ne ka tin ka jong ublai kasnam ka jong ujisu ba ka tin ka jong ujisu ka ya rengkat pikin mau habala sa nar pnai ujisu habala som na ka krung ka jong ula mi kasnam bat ka ngimla bangin duai tap dakas nam ka jong ujisu lada ngimle ya ka tin ka jong ublai phinnam yo ya kasnam ka jong ujisu lada phimpule bhai ka tin ka jong ublai kasnam ka jong ujisu kanom ya da ya nga ba dia phi lada ngimle ya ka tin ka jong ublai phi haban le ka tin ka jong ublai phi haban belut por ban chong ki jat ki jong ujisu hang ta ken kasnam ka jong ujisu kan trekam hang ta ken kan don ka jinya dai ki compound yeng ki jong phi ye ki bahing ki bahasam ki jong phi ki lok ki jong phi haba phi duai ni em ka don shisha ka jinya da namar balai namar ba ka don ka tin ka jong ublai ka ba phi pendap ba ka don ru kasnam ka jong ujisu ba haba phi kren ka long ka bor ka ni han rel da phi penan kami kasnam ka jong ujisu hare ka tin ka jong ublai pat phi bo shadien phim tre ban ko ngo kamot ka bom la ban long da le le ru em namar kata tongin long kita ki ba puli ba ka tin ka jong ublai bat ki ba le ru bat ka e ka phi kren kan long ken to yai ne hanga ba manga ha phi kumta ka tanat kamla kumba ka tanat kamla ban sei so na la de hi lemda ka yai ne ha uding so wan kumta ma phi lemda phi yai ne hanga kakti ka jong ublai ka hi kai shai ujisu ura kren shai hang ne bangi hap ban yai ne ha ujisu bala dangi yai ne ha ujisu yai ne hangi kamot ngi la ban sei so namar lada klem ujisu kamot ngin omla ban sei so da le ru em namar kata lada ublai ula kentiu pi hado kata ken mau kini ka wei wat nom klet ba pinang shong shushu hagi jat ke jong ujisu ba pinang ai shushu kapor ya ujisu namar ba lada ngi pen khia ya no da ka kerteng ke jong ujisu te hen rengi klem shong pat bat ujisu kata kamot ngila devil lupa namar balai namar ba ngimla ban ong ba jisu don bat nga ka jing pesle ka jong blai ka don bat nga ngala duwai ha ka kerteng ka jong jisu kibreu kila yo kya
Deiba ublay usyam sengau bhaingi. Kata ka bamla ban long namar ka tieng ka jong ublay ka balong kata ka text box ka jong ngi ki kristan kamot ka ansar ka don hang de la ka tieng ka jong ublay ka ong bangi hap yai ne ban puli bible ngi hap yai ne ban duai ban le ka man ka jong ublay ngi klem le tang bangi shim ka kertang ka jong jisu ngi duai ki breu ki yokia wat mot ba ki breu ki yokia namar ba ublay usyam sengau bha namar ka tieng ka jong ublay Matias kala nong ka ba hinyau ka khat ka ba arpway ka ong uta barro ong atrai uban yo laj im deire uta uba ong ba ki ong kumno ki ong ngila yala ba ka kerteng ka jomi ngila le shibon ki kampa han re jisu o phi ki nong treba man ngami tho e phi namar kata ublay u itho tangi kita ki balle ya ka ten ka jong ublay ladang ngimle ya ka ten ka jong ublay ngani tho ye phi ublay itho yangi kampe lar phi duai makna ha kerteng jong jisu ru la ki bre ki yo khia makna ru kato ka ki jingai ai ye ki tu ki bre ki bala sha duai namar ba kitu ki breu ki ba shadu wai ngani tho ye phi u bleu i tho ya ka dono ka jong ki u bleu ap ye ki bakin kla ka mon ha ba ki pang ki hitam dan teng ki du wai da ki breu ki ba mi tho yo blai ya kita ki breu ki balong kristan ta ba kim padai ki kristan ki bala jellio bat ha bala du wai ki yo ga jing peng kya na mar kata Pio ba wat kini ki Hindu ki ba dang mani blai thao re ha ba ki duai ki don ki breu ki ba yok khia kamot ba ka jing duai jong ki how to blai thao open khia han re ga jinga e ki jong blai ka ba blai open khia e ki breu ki ba pang namar ba blai u Aisha u apte u blai jong yom dei re ba menta on bi shar no hi han re u blai ai ka lad u ai bat on da uloi I ba kini ki breu kim I long hi de hang ta ba ulai pet chu ye ki han re ngani thu e pi u blai jong yu ba do kata naka yang kesem ko jongi menchua namar pa ngidang long tang kita ki breu ki bangim pat itho yo play wala dangi la long kristan ru ka don ka jing sha khap thlen ha yang jongi ar ngot ngi julet phathang ngi julet sha ki tu ki breu ki ba kim chakri sendan yo play jongi ki dei ki ba mane ki leilom ki lewa han rengan ya tho ye phi ngi yo khia ba lei namar u yo I ki sngi ki ban sawan bangin sa long kita ki ba e ki jong utrai ba ha to ko por ngim don ni ka jing tep bala dangi let chato kan long ka pop namar kata ngi yo te kata ka jing kya han rai ken mau I ken ne ka wei la dang ngi mata ngi duai ki breu la dang ngim yai ne ban shakri yo blai to tep ba ka to ka jing pun kya kam dei ka ba wan na kata ka bang ngi la shakri yo blai da kata ka jing pun slek ka jong blai han rai ka jing ai ka jong blai na ka ban ta ki to ki breu ki wan ban pha duai namar bo blai wi tho ka dono ka jong ki to ki breu ba ha ka ya ka ba biang ki to kin sai tho yo blai la ne ba blai udang yai ap ya kata ka por ba kini ki breu kin yo ban shakri pat yo blai ha ka wei pat ka por namar bo blai jongi dei ublai ba kerke ban bishar kumto ki breu tangi ki balale palat chaba palat hi ublai bishar kumto ma phi I ya u ananias ba ka safira phi ba ublai udah bishar no kumto hanrei ya baro kam julong kumta ublai udah ba tot bahan bitar hanrei ublai witho ika dok not ka barunar jong ki breu namar kata ka penlong ba ubishar no kumto hanrei hakiba bon ublai ju bishar kumto udah yet ya ka bajnga ya ka ban sawan jong ki breu bat ublai pen khia kumto namar kata habangi let ban duai ki breu haba ki breu ki yok ya persyang ban yet ya la de hatto lakia mo da kata ka jing duai ka banga duai ka kerteng ka jong jisu da kata ka jing pun slek ka jong jisu nengi shushim ya ka kerteng ka jong jisu kat ba ki kam pa ngile ki kam jong setan han reu jisu namar bau it palat iki breu open khia iki tu ki breu bat ya la di bat phim dan ka jing sok phim dan ka jing san ngane tho ibi ki breu ki ba yai ne ban chong ki jat ki jong jisu ki breu ki ba it palat de jisu ngane tho ya phi ha ba ki duai na ka ban ta ki wei ne em ha ba ki breu ki yo khia ya la de ki yo ki ta ka jing ka ban ni ka jing lai loi han rei ki ni ki breu ki bam yai ne ban chong ki jat ki jong jisu lapen khia ki wei pen ban la pen jenjar ya de pen ban la mi ka kenrom keram hayeng hasem la jong namar balai namar ba kata ka jing pen khia kam dei re ka ba wan na ublai ka dei be ka wan na ublai ya ki to ki ban khia han re kam shem wan leng ba jongi han re kata ka jing pen khia ka ba wan da ublai leng ba jongi ka ta kan ka dei ka ba ublai usyam sngob ha namar kata to ngin yet ba ya la de hatongi long ki shakri ki jong ublai ni yai ne ban shakri yo ublai ne namar bala kentiu pala ublai laklat yo ublai labon kam palat la le iki bar khot yo ublai ke mau syo ba kata ka jing pen khia ru kam dei syo ka wan leng ba kala le direct iki gi breu namar ki don kam ki jing pen khia ngi hap ban perkhat ba kata ba ka ting ke jong ublai ka ong susuk kumno manga ngalong udeng sa uwan ma phi kitnat utaw ba yai ne hanga ba manga ha u utaw sei so shibun na ba klem manga pimla ban le lada uno ru
yai ne hanga laju bread no yo u shabar kum katanat ka ba yap style no te ki elum yaki bat ki bread ha ka ding bat athang yaki ka ting ki jo ublei ke thu shai ba lada ngim yai ne ha u kamot ka dujok kala ap lupa te dan bon ki brio ki bala mat lupa ka dujok nadok nang ne na khendau ki mat tang ga jing jing jar sudah dan jing sok dan jing men bat lada kim kala ka mot chaba kot ru kamot kalong betang ga jing jing jar ba namar kata ni hapan yet bahaya la de lada phi yai ne hanga ba ka tien jonga ka yai ne ha phi ya ka ka ba phi mon pin pan te kan long ha phi ublei jungi upha hadu kata ulada kren shai ong lada phi yai ne ha ki tien ki jong u ka bot da ka phi le ya ka tien ki jong ublei lada phi pan ka un ai tang ba phi ban ko ngo ba solan sar kat ka ba ong phi ban ko ngo om dei re ya ka ba phi mon man ko ngo ya ka ba phim mon phim ko ngo pila ban pet nuk sana ka jing em ko jonga pila ban pet nuk sana ka jing em ko jonga ha ba ublei ong inga gino gi benta ong inga wat nambam dos niang ngambam sendan wong wat nambam moida ngambam sendan wong inga wat nambam kuai ngambam sendan wong inga wong inga kat ka ba wong yang pet ka tu umlong kat ka ba udang ong kamut ngako ngo ba solan sar namar kata haba ngapan teng ngapan ya ka bom la ban long ru tang ba kalong namar balai namar ba ka tien ga jo ublai kala kular bala dangi yai ne ha ka tien ga jo u kamut la dangi yai ne be ban le be ya ka ka ba jisu ong ne em kamut la dangi pan u ai la da ai ka dei be bangi pan bakla te la dangi pan bakla la dangi yo mjulele ha ba phi pan ru phi ha ba ong be la da long kamon ka jo me to ai te yo banga pan bakla na me te sngob ha ban map e nga han re la da long kamon jo me sngob ha ai pai nga ngadan kam kata ngan ya thu ya phi la da phi kloi ban ko ngu ngan ya thu ya phi u blei un ai be na mar nga ju pan ni ki bom la ru ban long tang ba ha ba nga pan u blei u ai na mar balai na mar ba dei ratang ya ka bangas ngomon ngan ko ngu ya ka bangab ngomon ngam ko ngu la dang ala sngo thu hi ba u blei u la kren direct ba nga pet wat nam le ya ka to kamut dapen bet sama nomor ngam ju ngap ya nuru han renga kham ngap ya ka sur ka jong blei Jika ting ke jong ublei ke ong susu kumno. Ha kani la pendon buram yo pa jonga ba pi sei so shibun. Kum ta pi long ki senran ki jonga. Te kamot ba la dangi long shisha ki senran ki jong u jisu kamot ngile ka mon ngu jisu kamot la pendon buram yo ublei la la pendon buram yo ublei na mar jongi ngani thu ipi ublei ru pendon buram kaya ngi ru yo ka buram na mar balai bangi long ki senran ki ba shisha ki jong jisu bat ha bangi pendon buram yo ublei ru pendon buram yangi kumta ukpa u it kumba ukpa u it nga kumta ngaru nga it pi to pinyai ne ha kata ka jing it jonga to pinyai ne ha kata ka jing it jonga ublei u it ba yo jisu but u jisu ru u it ba yo ublei but u jisu it ba yangi bat namar pa u jisu it yangi ukwa yangi ru bangin it ya u nang ba ma uru un yai ne ban it yangi lada ulok jong pi uba biang babet uye je pi upon biang lot ki jing dan kam ki jong pi baro kat ka pi dan kam ka ba ula ken ngam ong ka ba umla to ble jong itu bala lot te uble jongi ubala lot la dangi yai ne bet ha ka ka jing et ki jong u da ka bangi et tap man sim ya u klem da le arsap ya u da le ru em ngan ya thu ya pi ba ka jing it ka jong blai ka jing it ka jong jisu ka jing tap ka jing shlai ka jong munsim ba khoi kan don hangi bat ngani tho e pi long gi bala kur khu hadu kata ba ka jing pang ka ji hitom ru ka phat sha jingai na pi ba ka ting ka jong blai ka ong shu shu kum no ka ong lada pin sumari gi hukum jonga pinyo yai ne ha ka jing it jonga kumba nga ken ngala sumari ka hukum ukpa jonga bat nga yai ne ha ka jing it jong u piu jisu sumare ki hukum ki jong ublai na mar kata uyai ne ha ka jing e ka jong ublai na mar ka jing e palat ka jong ula ban kieu halor ka deng pna pi i ku mu breu ka do ka jing ya le ha ba ula mot ban kieu halor ka deng pna ula shimru ka to kentin uang bala dalong ka bala ai ba ka ni ka khuri kan lait no nanga han re om kat kum ka mon ka jong atang kat kum ka mon ka jong me
kum kita ki kentien ada kam dai direct kum taruh na ki kentien ki wan ha kita ku rukom ngani thu e phi hen rena marba sinshar ka jing e wat ya kata ka ba umman ba unle ro han rena marba ublay umman na mar kata upendep ya kata ka man ka jung ublay na mar kata la da ngiru ngilong kum balong jisu wat ya ka ek ba ngimman hen re ba ublay jing umman ngi penman ni kata ngan ya tho ya phi ba kata ka jing e ke jong ble la ka sin shar hangi em phin das ngo tho ba om dan kentin ban batai kata ka jing ya kata ka jing maya ni kata ka jing sngo ho ni kata ka jing sngo kuman ni kata ka jing sok ya kata ka jing ker khu ka ba om dan shu ba lawan batai ya phi namar ba ya ka man ka ba phi man e han dai phi pen yap no ya kata ka man ka jong phi bat phi pen long pat ban le ka man ka jong ublai ka wan ra ka jing kur khu ka ba kraw hadu kata ngala kren ni kini ki ru ba ka jing kemen jonga kan yo long happy ba ka jing kemen jo phi kan yo long hanga ula kren krang ni kini ki bar khoi krang bagin le ya kata bat kata ka jing kemen ka jong ublai kan don hangi ublay jongi ulong ka jingkman bat la dapi yo ka jingkman ka jong ublay kalong shisha ka ba das ngau hon ngau bang hado kata na marmenta gi breu ki kerdo jingkman ki kerdo jing sok ki shuyer ki tang shabar re ka do not ka jam ka jaw sna man la ka met ki ba bon ki long kom ta dan tang khendiat kita ki breu ki ba kata ka jingkman ka ba shisha ki yo na ublay na mar kita ki ba yo ka jingkman ka ba shisha dei ki ne ka ki bala ngap bhai ka tien ka jong ublay ki ne ka ki ba le ka man ka jong ublay na mar kata ki yo ka jing sok ka ba ka perthai kam laban ai ki yo ka jingkman ka ba ka perthai kam laban ai chane ka lo ko hukum jonga ba phini ye parlok hi kumbanga e jepi uhi kairu bangini e parlok hanre ka bas ngausi teng si param la bani e silok la bani e para banget la bani e para snong ru la bani e para bay song dukan marjan ru la bani e para bay les kolang la bani e para bay trailang ru la bani e kalong ka e bas ngausi balada ngimle ya kan ngi la ya chabar ka ting ka jong ble hang note ka ta ka jing e ka jong jisu kan nan hangi lala ki breu ki shushon ye phi khlam daw kam le du wai na ka ta ka jong ki ngam ong e phi ba phin let phin krop ye ki phin let piam ye ki phin let tor ye ki haba ki isi ye phi han re da ka jing e ka ba phi du wai asai nam ta ka jong ki haddo ba kin da kala ka mot ka ta ka jing e haddo ba kin da e chi sha ye phi ublei kwa ingi ka ta ka jing e para bangan om bangin ye bishni we om bangin ye shon we haba phi i be ki da ba class nang ki da ka jing e chi phang kala no wat nam bo kho wat nam bo non wat nam dan yo man sin jo ka jing bishni ka jing pi hon ka jing arsap na mar pala da ngim dan ni ka jing e ka ba shisha ngani tho ye phi kata ka jing e ka jong ukpa kam dan hangi bala da ka jing e ka jong ukpa kam dan hangi ngi long gi ba jinjar sat ado kata ka tin ka jong ublai ka ong shu kum no am dan ka jing e ka ba kam kraw ye ka ni ha u wei ya ka ni ba uway u IT no ila ka GM na kabanta ulok jong u kani ka pani ka jing ka jong jisu ba jisu u it haddo ba u IT yala ka jong ka GM na kabanta ka jong ki ngite ngim don kam bang haddo bangin da IT te tang bangin chudwai na kabanta ka jong ki tang bangin le bhai ki tang bangin nom bishni ki tang bangin nom isi ki tang kata la biang om dan kam re ka e ru tiga ting ka jong play ka ong shu kum no Amdan u badon ka jing e ka bakam kraw ma phi long ki lok jonga lada phi le kat ki ba ngala hukum mangai phi ka ting ka jong ublai ka ong lada phi le bet kat ka ba ublai ula hukum kat ka ba jisu ula hikai ka mod ngi long ki lok ki jong u ban long ki par lok ki jong u ngan ye tho e phi ka long ka ba thiang hando kata phi yu Abraham ublai udah penlong yu Abraham ani sumudur pi utau parlok ubaya jana do kata shuwa ba on penjat ya ka Sodom ba ka Gomora udah ya thote ya Abraham hasu perkat pi hadu ka no kata ka jingya dai ka jong ublei ba Abraham ba ublei u klam shu penjat la ka penjat udah ya tho shuwa ngani tho ye pi la da pi le lot ya ka wei pa ka wei ka ba ublei u kwa na pi ngani tho ye phi ba unnam le ka e klam da open tip ye phi unda pen tip shuwa ye phi ha ban long kita ki ba ko ngo ba phi os ngo ka ting ka jong ublei man banga hikai oi kong relati man ta ka si ula
Ublay ulahi kay lang baju iba kani umlong wat nom ya dai dor wat mong kata te kebumla phi ban long kata te ngamla phi ni gum ta te lada phi le kum ta ngani tho ye phi nom long ki parlok ki jong jisu lada phim long ki parlok ki jong jisu kum no te phin tip ya ka jing mayan kum no te phin tip ya ka man ka jong kum no te phin job ite ki jing tun jo ki bon chat Pio I baka kteng ke jong ublay kala kran syai ba u jisu ulong udeng sa wan ba shisha ngilong kita dat ba pio I ngalada ban kran ba kitu ki nyang gi ba boy ki ba pon hado kata ladang im sumari ka hukum ke jong ublay manote ban pun khoi itu ki nyang manote ban be sa jingai gitu ki jing pen shoy ba wan hajan jungi kum no tingin job I ki barakhan nginam job dan lele ruem tang la dang yalong parlok baru jisu namar kata kini gi brio hapa ki don kini gi parlok ki be tang I jinge to kanai ber ru ki la le kum no ki la ya le be kat bala ban le wat ki ban ya tho ki ngane tho phi hai ber ya tho lot show jisu pen tip show jisu da phi yo ru ya tho shu da phi do ru ya tho shu da phi kemen ru ya tho da phi ngau si ru ya tho ngan ong ye phi phin long ki parlok ki jong bat hapa phi ko ngo ye ngan ya tho e phi pin kus like a ru namar balai ba ublay udia tho lot ye phi a parokhan compare lada kanja sak ai hakani ka perthai pin nam dan jing kuslai namar uparlok jong pi ulong ublay te ye ke ai pin kuslai uparlok jong pi kat ublay ki breu ki yo bain lang parlok tang bat ki long he long hain ru ki la yat pen he sadem namar balai namar ki sngo khan badon kita ki ba he bahan ki parlok lada pi don parlok kat ublay hatto Pim day ban ngok man hado kata-kata tiban yo ya ublay ban ilang parlok ublay kam day te kam ka ba kata-kata ka debe ka kam tang ban shulay ka man ka jong u ka debe ka kam tang ban shu ko ngo ya ki hukum ki jong u tikam don ka jing ka ba hado kata-kata ba phin yo ban ilang parlok ba ublay henry ka don be ka ti ka jong pi ka don ha ka mon ka jong pi ka don ha ka do nut ka jong pi ba ka ti ka jong ublay ka ong shu shu kum no ngam khot chu ki shakri ye pi na ba u shakri tip ka ba ukan rat jong ule henrenga khot ki lok epi namar ke baro ki bang la yos ngauno pa jonga nga pentip hapi jisu I jingi hado kata-kata kwa ban perlong syakri yang nama ki syakri ki nom tip lot ya ka dok not kajong ukan rat unom tip henry ki parlok ki tip te ya tho namar si parlok ngani tho ipi wat ka bamla bani tho ki me ki pa si parlok ki ya tho te ublay kwa ngi bangi long si parlok ba ngintip lot ya ke jingmot ke jong lang ba jisu ka mangitip lot namar jisu ong ba ula penlong parlok yangi penlong syuk syakri bat ke ba ublay ong we tho ha jisu ba jisu ru we tho hangi namar kata kalong ka pas ngau tenat aduk kata-kata ba ublay jongi udah ublay bas ngauret aduk kata-kata kwa ba lang parlok bat ngibat ladang ngilang parlok baru jisu kamot ngilong ki balakur khu namar ngitip lot ke ka banja ha ka pertai kata om de bang syuong hanre kum bala jah ka Old Testament haduk menta kadang jah mereka jatang he kita ki ba IT lot mat mensim ha ublay ki bombo ai shu halade bakak ti ka jong ublay ka ong shu kumno pi phim shem la jit inga hanre nga la jit pi bangala thung ya pi ba pin yo ya let ya sei so ba du so jong pi on yo ya ine ngingi kelam jit ya jisu hanre jisu ubala jit yang ngabat ya pi jisu jongi ujet be solon sar han reu ai kaman balai lo yang ngi monne ya om dei re bong balajit jisu baro kila ko ngo piken mau tu reus pa apa jisu ula khat ula kentat mardor yo jisu bat tre bat bot yo jisu te kalong kum tahi ba ka jing khat ka jong ublai om dei tang ya nori ya no om dei tang kat to kat ne han re la khat solon sar han re ha kata ka jing khat pat ka mut baro kini long pastor lot baro kini long no hi kai tin ublai lot baro kini long no ya lap lot han re baro kita ki kristan kin long kita ki lengdok ki bakin jaman sim kumbaga ktien ke jong ublay ka ong kumno Petros ningkong ar khandai ka ong barok ni long kita ki lengdok ki bakin jas im kamut ki bangaj barok ki don la ka jong ka ji syakri wala da kam day full time han re ka ji syakri ha ki rukom ki ba pher ki ba barok ki don kam ban le balaya thu ba ublay ujit ingi barok khot namar kata tongin sha ka jing alam ka ba start ka jong ji subal ong ba phenia sei so ngin sei so
em ngin sai so anda ba pila ya lap yo Yesu pila bodde ni gitu gibreu pila hikai gitu gibreu kila long senran lang bajong pi gitu ro kila nang permi senran gitu ginang permi senran kemo ngila sai so bat kam kot tang katawa ka jing sai so ha ka jing kot ha ka jing kia ngi wai ka jing sai so ha ka jing da biang ha kata ka jing dan kam ka jong ni ka man la ka singi ka mot ngim dan kam bangin krong ngim dan kam bangin pan nang nu ka jing dan kam ka jong ni han re u blei u da kur khu yangi hado kata na blei ula jet yangi bat ula pen sai so yangi ha ka met ha ka men sim bat ha ka jing emru bat ngilong ru kita ki balaya ne ha kata ka jing sai so kabot kata ka jing sai so kata ka jing kur khu ka jong blei kayai ne kay namar bale ki don ki breu ki ba haba u blei ula jet haba ki kentat bat ka jing sai so ka klem ne re tang sipor ka do no ka ja no ka tron no han re kita ki ba i hok yo blei haba la jet u blei haba kiru kila ko ngo kata ka jing sai so ru ka long kata ka ba yai ne hado ka jing wan arsin ka jong u la ne hado kata ka ba ngin let no na ka ni ka perthai la da kampat poi kata ka por ka bo Jisu nuan chen ka perthai bat ka ting ka jong blei ka ong shu ba ka e ru ka ba hin pan na ukpa ha ka kerteng ka jonga un aya pi ka keren biang sa hisi ni ka ni ka juk ka bentapan namar kata ngong e pi pan bet ka e ka pi kwa na blei om ju le pan kat ka pi kwa ban pan kumbang nga pan bet ngapan la ka pan bet tang bang ong bet lada me airu ngani ro ya me lada mem airu ngani ro ya me bat lada ngapa klaban pan ru map yang ngana mangadang dai tang kabriu te pila ban pan ta pan map no pat tang pila ban ong kum ta map yang ayo ngapa klaban pan namar teng ngim tip raya kata kum pan ke jongi te henry pan bet haba pidon kam ka ru lada pila nangot pen singo bhayo blei haba pi pan kamot kabahaken be pan da ka jing sngoret om dai da ka jing sarong om dai da ka ba ordar om dai da ka ba pan jubor re pan da ka jing it pan da ka jing sngoret bat ong ru la da me ai ngan it yeme la da mem ai ru ngan it yeme la da me ai ru ngan chakri yeme la da mem ai ru ngan chakri yeme om dai retang la da uble uyo ban ai ngi ka mot ngin ya chakri bhai u la da ngim la da ai pa ngi ka mungin am chakri re em kam dai kum ta kam ju long hiru bangin long kum ta han ngi di ban long bai kita ki ba ka jing pan ngin pan bet namar ka jing ka jong uble ka ong pan te on sa ai namar kata ba usha ngi bangin pan tang bala da ai ka mot ngi pan bakla la ni la da ai le se kata ka por kam pat poi uble udak pen ap ingi unsa aingi kaya ka babiang te namar kata pan bet om julale tama pan daga jing ngoret pan daga jing it baka ting ga jong ublay ko ang ya kini ki e rungal hukum ya pi ba pin ya it para lokhi ai ngu yo ublay ba ukran biang ini ke benta bangi hap ban ya it parlok namar ka jing it kadi kepadan kam kata ladangim dan ka jing it kam dan jing mot yangi bangin chakri blay lada ngim dan ka jing it kam dan jing mot yangi lada ni long kristan lada ngi ya lap makanai ka gospel ka jong Jisu ru kamut dan jing mot lada ngim dan ka jing it lamar kata ka jing it lakren hadu lakren biang tang hai ju iben ta ula kren shikren te kamut meneru lada ban kren ba mentaru kala kren biang kamut kadon kamba ka ni ka jing it lamar kata ka jing it ka paning kongi hap ban it na do ka mensim na do ka dono na do ka jing mot na do ka bor ya no ya ublay jong ngi hap ban ya kon bet khat bangin la ban pendap ka ka ublay kwa na ngi ya kon bet khat ngim der banang ngate ngadang de tang kabriu ngate ngamla ngate ngadang red kon ngalong kumta ngalong ta em pihak ban ya kon bet khat ba pen la ka ublay pa na ngin ai kata bare ka jing it ka baning kong la da phila la ban it yo ublay ngan ya tho ya pi sok kan ban it you know pi sok ban it ikinong shun ki jong pi sok ban it yo tunga jong pi sok ban it ikinong tre ki jong pi sok ban it iki para marjan ki jong pi sok ban it solan sar ya para khoi namar balai baka jing it ka jong pi la it palai ublay baka ka ba ublay umon ya pi ban le pi ru pi man to ublay ong to it parlok kamut ka debit tang ka sujak kasi hakmat jong pi ya ka ba ublay ukwa kamut ka long bay ka ba sok namar kata ka ting jong ublay ka ong ba lada pi it ne em yo Jisu ki hukum ki jong Jisu kim long ki ba kiatan baro ki long ki ba sok namar kata tongin long kita ki ba tap da kata ka jing it ka jong ublay ba tongin long kita ki ba yais no bet how to ding so wan uba shisha ba tongin sha ba ublay jong i un long uta un nong sumar uban
sumaringi da ka bangi le ka tin ka jong u bat hang ta kan u setan nam la ban tor sha ka jing em ka jongi kum ba u setan wa ban pet no ha ka por ka ba wan man pen shoy ya u jisu kum ta hi na ngi ru setan non pet sha jingai ba han ragi angal ki jong u blai kin wan man ker sa dong yangi ba ka ding ka jong u blai kan dan ha ka jing em ka jongi bat kum joru ka ding ka jong u blai kan ker sa dong yangi compound ki jongi bara ba onam tan man no bala ban ra watang si shin reaktiru i ka jing em ka jongi te ka ta kan ka ba u blai kwa ngi te na ka ta ka buram ka jong u blai nyo ban ka khuing lang paro yaro itra